Kasenghanyo Trap Integrated Terrestrial Organization hitu menta kasih gilalet ban bu ya kasiti ha umentri rangba ka jala ban penpau ya kajing persya ya karai ka sarkar jala ban pelang ya ka jala kum ka tem khalai lengba kajing wanra ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act ajar arpoi habakren shikilat pathai kubor na kalyang u presiden ka hitu uba dan bok dekhar ulayathu bakadaw kajing persya ka debet bakane kajing tumuka sarkar kalong usembai jongki kam sneu ha ka jala Panbu ya kani ka dorkas shogu menteri rangba jongka jela Meghalaya halor bangi persya banbu ya ki kasino hapo riboy district ka bahajor ba khanapara katkum katuka Meghalaya Regulation Gambling Act hapo arpoi kajing persya ka kajongi kadai buwang ban legalize no ya ki kam khalai hapo ka jela kajongi kaba ngindal apai katkum katuka anjung katuka ban ade ka gazet arpo ni lap ba wat ya ka archery ru hakawai ka leng na najarong ki ong ba ya ka tir lan ka set team set khnam kinum konthop ha to ka an handai ndala poisa po lap ka archery ko mat ka kala dei ka set khnam te ka ba smu phla hadu menta kumno ba ni hadu menta ya ka set team ni khen bet ba ka dei ka sport ka traditional game joni Tengim pediang hi bat minum syak dalai bagi kum kini ki kasino ki penwan hapo cela ko jungi bat hapo ke gazet claim dimension banong ban sna tang hapo khana para jorbat bat siwata siwai la ai license kila abi ban sna ha kono let's say hangne ko paushai ba kum se tong ba sela ku chief minister ji nang sya tang bat kan kareng hendre ka an dan nang bhavan pule bat sipam ka hapo kan notification ka kren kumai ule to kumbai te kumbangi te bhi ka jala jungi ka bon ki rengai kristan bangim ju entertain bat ngim sha hero ba ngin ngop ki kam khalai bat ki kam sne ki wat bon ni kilong kme kilong kpa ki ba hadu mentangi dang ya khon ban yele persya kumi ka kiat drop kan dalawan ka khalai de ka ba ma tang lo hab benda bat yeng bat sem bat ya ka tangaru kumbalong hapo da sipo jala ki kidang hab benda tengi kum ka seng balang ko pe ke lang salang jong ko jet mendria yin pediang setia kum yikine kam khlai ki banwan hapo ke jela ko jong bat hagan ni ngil ai to ka dor thas ko ba clear ba kat kum ka to ka notification ru ngila I ba umut ban control pro ya baro khat ki kam khlai ka bo mut kum ka gaming parlor ru ka ba ki khna ki sha ya la kai melan ya ka to ru mut ban control no to ka bo mut ki khna ki ba don ki ba mentaka por ke bahiran ke kam gejang telada kumi gitu haban pengat hakatak ta sya ai kalawai ngingin mela susana kata kawai ka ba ngingi ka ba dei ban kren ban penduk pendam ban pentri kamnya kan ka an apa ke jela ko smi em na kaleng ka ni khlem yo ikun ro mi subut ka dorkas ba hakani ka dorkas ni la kren shai ba halien ni news ni nada kimle ngingin khot ka mass public rally in khot lang ya ki archery yaki Christian Forum ki reunion yaki longkmi ki bal kino porok kenhon ki ba persya yaki kamsne hapo ke jalla juni bangin mi banan bangin persya yaki kamsne hapo ke jalla juni